Hashwa jong ke election ke Bansalong ke Jela Meghalaya ke Seng Bharat Janata Party ke layale Shitom ban penklan shu e ke Seng. Hari Boy District ke Seng ke Persang ban nang Yokbor da ke jingken thup yo ba Cleopha's BCM ubalong ru Chief Executive Member Barim jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ringkat ginong Krishan jong u ha ke program ke belalong hanong po. Ha ke belawan ban yashim bentalang de unong yalam Barim Daw nong yalam uba khmi ya ka BJP Hari Boy District uba B Suting u Vice President ha ka jela u Dr. Everest Mersing u balong ru ukertong jong ka Seng BJP na Mauhati constituency ringkat kiwei kinong yalam ba pau jong ka Seng habakuran ha ka program uba CBCM ulapen pau ya ka jing ngok men ba unsha kan thup ha ka National Party jong ka BJP da kinong yalam jong ka Seng da ka baong baula eno na ka Seng NPP hadian ba ka sarkar jela balam khmat da ka Seng kamshim la ban pendep hok elaki kamram ha ka baya dei bat ka jing angnut jong ki pai ba Pada hadirin ketang saya jing Hame hapo umbuga nangpo. Pediam burom juga po ni ba CBCM. Sai nak kalian jongi dengan khot. Lapenlong ya ke HRD